Tang hadin lai tayo kajing ikop khwai dok kha kabla pelong hak pung ibana dining hakasnong laujili kala pelong biang sai chisin pa kani kajing ikop khwai dok kha kata kaban salong haga khatsan trik bunai bapra arjar arpsau nadu kapur khandai bejam step hadu lai siteng janmit but ampen khwai habro adli kite gipung Dekermen ki parlok rawan ki balalet ha kasin ka banakong ki tip ha ya kani kapung kadai kapung ka ba itenat hadu kata-kata ha ka ba kinong song khwai lene ki rawan kidas utanat banle khwai ha kadai kapung namar kadai kum KIWEI na ki tourist spot lane ki jnga jo kai bat kumta lakarpat ya ki rawan sebagian sim ya kani kabu khamtam e ha kadai ka khatsan tarik ka badai artat ka singi lai luit lane ka independence day pan lai luit ya lade hagi jingmut jimperkhat but late bani simenta nakbenta katika competition khwai dok kha kaban salong halau juli hakate ke jingi kop khwai dok kha en penyai da utrai pung rangkat bat iba ar simli kumjuru bat i ba w marnga ki price hakate ke jingi kop khwai dok kha kilong kumne nakbenta ka price ka banungkong nyo ya ka song bisa lai lak tangka ba ar lak ba lai silak ba sau silak basan silak bandriu ru silak bahnyau silak bopra silak bakhandai ru silak bat hadu ubai sipho undang yo silak tangka bat uba khadwei unyo saupho ja bat uba khadar undang yo arpho ja tangka bat nalor gi te gi price ki ba khadar tli kindon ru ki consolation prize hadu lai pho tli kata mar 100,000 uwei consolation prize hakate gasngi kata khatsantarik bunai bapra jarab saw insha banbu jaka do si neruyang ha kapor arbji no phaisngi haka khatsau tarik bunai bapra jarab saw lada gino gino ki rawan ki bapun khenya kate ka porbu jaka indibe daki tiket Bat shishuru hakate gasngi jing yakop khwai dok kha ensim jing theu ya baro ki jait dok kha ki bami napung omsha ban sa jing bam kat bom padde kapor khwai But ante dok kha thmai biang shiton ha ka neutrik ubanai bapra ajar apsau ha ka porman step shishuru ha ka tega sngi kata khatsan tarik bunai bapra ajar apsau kindon ru kinong diwi bat diknyang te tangkum tu nakabenta ki parlok rawan ki basu tanat ban lik khwai te nakabenta ban pen komen lane ban pen sultanat susu ya ki parlok nong pet kai lane ki basaki ya kate ka jingkop khwai dok kha khamtam e ki pai ba bat kumjuru ya ki parlok rawan kandon ka lucky draw nakabenta kate ki sngi kata nakabenta first prize unyo ya ka i20 barim lane ka pisa lailak tangka ubaar unyo silak tangka balai sanpho jar bat ubasau unyo arpho jar tangka but en peniale kai ya gani ka lucky draw ha kapor ar bje sitang thik but kador jongani ka ticket lucky draw kan de lai spa si ticket but san spa at ligi ticket but kumjuru ya ki parlok rawan ka bairung lani ka bai ticket na ka benta bapin khwai ha ka te ga singi kan de tang khat san spa tangka shiru yang lani uwei u khwai Tigerman pilayo jing tip hagway day bat kane ke jing kop khwai ro kha kaban salong ha ga singi independence day Tigerman ya phi ki parlok rawan baro ki ba page kane ke video ngakit bok ruang e phi lada phi lech chakate ke jing kop khwai ro kha phin pene yala ka jong ka bok kano sip bat ban yo ra ki ki price ha ba na kalyang kinong punya kila penbit penbiang na ka banta jingi ki parlok rawan tilada ki parlok rawan lani ki pai ba ki ba thmai ha kane ka channel ka jonga kerpat ye phi phin ya sobha ban ya share like but subscribe na ka banta kiwei pade ki jing pun bana ha ka ba ye dei bat ki jing kop khwai dok kha ki ban nang wan kublei shibun